Kibabun kinongrep hakatain sharum mairang East and West Khasi Hills haka step jong kashitari ujemang arajar arpusan kila yam pangnut hadin bo upria ulat her kensan kabalawan ra ya kajingdu nong namar kajing thong jingtep hakil lingkam bat kinongrep kirep kila do bat ru la yo jingtep ba kibabun ki ying kila jular haka jingwan jong slap hapo kajela lala ban ong pan bahagatan East and West Khasi Hills la senran langru da upria haka por ship hobajim benstep baru balane kumbakat tu kat ni por nakini kishnong ki balala ban yo ringdur kawai de kishnong thangmau kamaroj bat kiwei haka jing batai jong kinong song snong ki le thu baka jing do nong jong ki kila pen paru ya jing sngosi halor kani nakaliang jongki kila pun sngo ya kajing beniau ru de kabaong bakimla ban le haba ka bor jong ka maryang ka wan ban lin shop yiki marep jongki bat ka basa kalong satang kajing snosi bakila do no ban khet yiki johor ki bakin thom ya ubeskon so mengken turso ban uphan amtang ki johor ru henrei kila ongpan bayaki so ru ki do bet ban khet kumyo so plom usok pareng bat so nyamtra namar kila hablun hakabai de bakani ka jingsha lin shop jong ki marem hau pria kila kerpat ya sorkar khamtam ya tanat ka badai pej ya tanat ka rep karyang makin ngobha ban yarap lem yaki kat bala bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat badak ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya